nga ai ku blai ya phi baro kinong page ya ki video lengba kanaga channel ka jonga balada phi sngo tanat ya ki video ki jonga sumba subscribe like share ru shaki parlok ki jong phi sa si sen pat pen bana ka Iran pan khang no ya ka Strait of Hormuz menin kasi sajan ka Iran kala siat daga kan but ya artili jahat kidum penyang kibadon ya kalama jongkari India has Strait of Hormuz kacung ya penibor hab dan ka Iran bat ka US kalong ka Bashir kai hadu kata-kata haka ba ka Iran kala khang no biang ya ka Strait of Hormuz tang namar ba ka US ka kantad pan weng no ya ka jingkang ka jongka ya ki kadling jong ka Iran kumban supen kan mau nadu ka sinengkong ka Iran kala khang ya kinogi jahat kibayay lang ba ka Strait of Hormuz pat pandawaru daga khajana ka barem hadu kumba ar million US dollar kumta ka US kala penibor daga ba khang no yaki chat kiba wan nagi kadling jong ka Iran kiba le thedum pnyang na Iran pan yai lang ba ka Strait of Hormuz kanega chingya khang ka ba markliang kala ne kumba si tayuduna pan men ha ka sito ding ka Iran ka plai no ya ka Strait of Hormuz pat shalai lut yaki chat kiba kitjingkit kat baka US kadang yai peteng ban khang ya ki chat ki bayai lang baka Strait of Hormuz ki bawan nagi kadling jong ka Iran kumta ka Iran ka kwapan penibor biang daga ba khang biang sa sisin ya ki chat ki bayai lang baka Strait of Hormuz pat ka ba lengo kalong ba nadu mensua ka Iran ka khang ya ki chat ki bayai lang baka Strait of Hormuz ki bomde ki parlok ki jongka henre ya ki chat ki bawan nagiri ki badai ki parlok ki jongka kumna Russia China pat India ka pelaj ki henre menta ka kanti kala siat ya artili ki chat ki badon ya kalama jongkari India utrom ulak rensai baka jingkang jongka US ya kini kadling jongka Iran kantang yai peteng tad hadu baka Teheran kan poi saka jingya sengutu jeng mut ban ka United States henre nakaliang jeng Supreme National Security Council jong ka Iran ulong baka Iran kampan long ka balakloi ban ya keren markmat bat ka Amerika kat baka Amerika kampat penduna ya ki jingpu kendon ki jongka nadu baka US kala sedang ban khang ya ki chat ki bawan nagi kadling jong ka Iran haga sinengkong hadu kumba ar pulai tiligi chat baka US kala yo ban khang pat kala pen pai din no yaki Joint Military Command jong ka Iran uloong ba kajing kontrol ya ka Strait of Hormuz kan long biang kumcu kumba mensua kat baka US kadang peteng ban khang lenti yaki jahat ki bami nagi pot jong ka Iran